Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei namar ka jing ang nut ban poi se jing bha ka jing trikam bat ban bha ka ying ga sem bat ka kamai ka ji ki contractor na Ribhoi district ha ka kan hon jong ki keblatip kum ga Ribhoi Government Contractor and Supplier Association mentang ka singi lapan long ya ka jing kan du ha ka jing lang jong ki kablapan long han nong po ban ye mir jong mod ban pen khla nye ka kan hon jong ki kum ki nong tray contractor Shushu agini ke lang ki kontraktor na Ribhoi district kila simru ye karai ban let ye kendu yau menteri rang ba ka jela ukon rat kongkal sangma halor ke jing bun palat ki bil ki bagini kontraktor kim siam pat layo hadin bun snem kebal penlong paneki ba kim la ban ye kersian ye ke jing don kam jongki kentup na do ke jing penthmai ye ki kot islam man la ke snem henry kim ju kham yo ban trei nang ta ka wei ka bagi sngo khya bha ka long ba ki babun ki jing trei ha Ribhoi district layo ban trei de ki wei pat ki briu ki ba om dei na nek district wan la ka de kam kabarit kabariaro bat la banong ba kita ki kam ki dehi ki kam ki bagi kontraktor naganek district ki la ban trei shushu ba plilat tu so ha bakaran hadin ka jingilang ulong ro bagi kontraktor ki ut ki langa ba om yo kam bat om yo bil hendri ki kontraktor ki balayo ya ki jing kersan lade ki badan ji dei bat kita ki bala jukhot kum ki high level ki juyo tikana ki kam ha Ribhoi district bat ki bil jongki ru ki yo tikana bat kim sakot don na pedeng kini ki kontraktor ki balapan pau bada ki ars nem bat lais nem ru kidang don ki bil ki ba kim syam pat layo wat la ka kam ki la pendep lut baro bat kini kal pen syam jing e bhaya ki kini ki kontraktor na Ribhoi district kilarai ban leye kendu yo menteri rang ba ka jela ban dawa ba kumba prapo persen ki jing trade contract ki dibanyo ada ki nong Ribhoi da ka babu ya ka jing pensungthu segi para kontraktor ki ban nai ki district bagata ka jing dawa kam de ki ba phya ya ka jing sungo jaj ban reu ne sungo ya pher ha ka em ga man halo kani ka meeting ka bang ilai ban yesho matang ski na kalian ka Ribhoi Contractor and Supplier Association sia ka lalong ba seiso bang ilai yo ban yathir ban yakren sibun ki jing e ki ba mangi ki kontraktor na po ka them Ribhoi ngi yeshem te nalor jo kani ka kam ka bang yo ban yakren kani ka ski la shim ka ju karai kata karai ka long bang ilek ban ye kendu yo chief minister ban lek delegation ju rengkat ba ka memorandum ban lek ban pan ya ka hok ka jongi kum ki kontraktor ka bang di ban yo ya ka hok apa di ban yo kam yo jam beran po ka district ka jungi kinu ki kam ki bami po ka district ka jungi mangi ki nakaliang ju ka seng ngi yeng ban pano no ban demand ya ka hok ka jungi ba 30% ngi di ban yo kinu ki kam ki bawan hagi ki kam ki bawan mi apo ka ne ka district ka jungi bat kata ka long ka ba ngi la shim ka rai bat ka wei bat ka benta ka long ba ka don ka jungi ba kini ki kam kontrak ki ba mi apo kan ka district ka jungi pun kita ki brio ki bawan kam ki dei ki ba ki kontraktor ki bangi ji tang ba ki dei ba ki brio ki ba em be ka kam kontrak bagi don ka kam ka ki tre armoloi la banong ki ba armoloi kum kita ki la banong ki noi kai la ni ki la banong kino ki bangi shem kum bangi la ya keren te kata ro ni persya jor ngi lek ban ye kendo ya engineer la ni officer ba kim dei ban island ya kum kita bakin yo ban rung ban tre kan ni kam naman mangi ki be tre tang nam tang ni ka kam ro ngi jinjar hadu kan ni ta kalong ka bangi yo ban ye keren mane bat sigon ki je keren kalong ba ka jinge ka ba ki kontraktor ki ye shem ha ka be dei ba ki kam ki jam ki bangi yo ban tre la kalong khamtam ka ba pa kalong po water resources kaba ki kontraktor sisa ki jungi po ka them Ribhoi ila pendep ka kam kat ba ya ki bil pat nimsim layo adu mentang idon ki kontraktor ki bahab badio e ka bil ka ki penpau bahab ban ban sil ka ar nilai persen te kata kalung ni kerpat ya kan ni namar ba nilai yo sngo ka e ngo chief minister ha wan banyu kejat ante po Bhoi Rumbong lakula ni ka CM connect jong kanika scheme water resources bun supply don ekini ki bil par khoji kontraktor tengi community ya kai ki yo wei ubre ya kataro nakaliang jong office jongi ki kontraktor ngi song persya lor jong kata bangi sabu ya ka jintho apo namar ka jingkerdu kam kerdu jam nomor ki kwa bagi lokal kontraktor jongi ba po them Ribhoi kin yo kam lang ha ki ni department ki ba
don jing tre bami nak banta ka ai kam ai jam belum kelat ai kam ai jam ye ki kontraktor kata kalong ka bangiyo banyak keren bat ngingeng ba kata ka meeting ka bangin dai banyak kendo yo chief minister ban penpau ya ka jing ka jungi kontraktor ngingeng to chief minister rengkat bat ki officer lan kita ki ba page ki minister ba page ka ni ki kam ki ba yo ban tre ki kam bidai ba ki engineering wing tekin yo ban yarap yang iki kontraktor berlampok ke tem riboy bahkan long kunju banamar mangi ki kontraktor nampak riboy ngim julek pan tep tendar si kuai pat ki distrik tang nampak distrik le jongi tep tendar tinggi kerpat ye ki nong hikmat ki jongi ru sangut ki nong hikmat berlampok ke tem riboy kin subha banyak kerenlem yang ni kakam ke jongi ban pensio ba 80% habaman bami kakam hapok ka distrik ke jongi ki lokal kontraktor nampak riboy ki di banyo kata kalong ke jongi keren ke jongi mata kasi halor jong kata rai nama di lokal kontraktor jungi kila ut sisa ku kat ke bami ka kam po rim hoi sisa ke bang yui ki babon ki de ki ba banabar ke distrik nimla pan kedo ki jai penduduk ki babon ki bayo kam ki dina nabar ke distrik ke jungi kani kalong ko ba kata ba yangi kum ki kontraktor ki ba don hapo ke tem rim hoi ke jungi bat halor jong kani persyak ba ni seperti ni penpau ke jing persyak ke jungi bat ni apa ni keren ma apa ni election chief minister banyak keren dengan ni ke bentan maka ni ke bentan apa kau san apa kum ki kontraktor bali bengiwan banyak keduk mentakasi kedau kolong ba ke jing keduk kam ke jing keduk jam kalong haduk kata-kata bat ki bayo kam kolong ki beriu ki badon ke jing dei bat ki beriu bananeng mo ki high level bagi om re mangi ki ba im jakpo lang ni ka kam hagini ki por ki bamenta kalalong siya ka jing sangsot ka ba ni syolalet ban renew man lau snem ya ka renewal re ki kam pat ngin juyo kata kalong ka ba ka kata ba yang i bengi yang banya terli menta ki kontraktor ri hoi bangin le syahmat ban mi ban pam ya ka hok ka jungi na kita ki nong nikmat badon borom ki jungi Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai